kubor nakaslem jong unongsan hima. Kenang banlan na kanu ka jingbom yasngu thu jingmut hapdeng ka sorkar jilla bat ka GHADC. U President ka GHADC Staff Association ulapan ma pat ba no na umentri rang ba ka jilla hinden ka sngi. Kumban chupen kan mau kinong tray ka GHADC hapo ka lama ka GHADC Staff Association. Haka khat sau tarik unaitung lengba u President u Johnson Portman. Kila pelat kubor habay bat ka jingbom bat kular jong umentri rang ba ka jilla u Conrad ke sangma. Ubala kular ban pelat ya ka bha pisa jong ka council kumbalai phokulur tingka haswa ka be din klam. Habay kren bat kilat pathai kubor u Johnson Portman ula ong ka jing penmi kubor ha ka tugasngi kadai namar bala jor palat ka jing sha tenro nakipara be trailang. Hadian bakila yoi ya ka jing pensngau jong CM ka GHADC leng bakilat pathai kubor ha ka pratarik jong uni ubanai. Ba umentri rang ba ula kular ban pelat ya ka bha pisa kumbalai phoklur tingka sya ka GHADC. Bat ya ka pisa on pelat ha ka khatwei tarik unaitung. Kenang banyo siu ya ka tulap jong kinong tray ka GHADC haswa ka be din klam. To nongkong nong siap ngakum u Presiden jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council Staff Association Juai ngawan berpanmak hakmat u Chief Minister Bedon Borom Jongi Mr. Konfkal Konrad Sama bangalok company directly ya keteng simet jong u sarah ke jinge de bat kane ka jing penmi bat ke jinge thok jur jong ay ka keteng jong pi nga kloi ban panmak bat sebab hawan mak dah jing bom thau ya ka jing ya kalat kalat te ha jing ide hibat kane ka jing pen pau jonga ya ka keteng sibat jong bunga kloi ban pan mam bat ngakan men ru nang le banane sekmat kane ka nom jia te bale ngahap ban kan thok ya ka sarkar bat ya keteng hi jong Chief Minister Borom Jongi kay kebala pelong yang akan keren kumne kumana keren haga to kubor bala penmi haga khasa turi jong ni ubnai Julai ajar arkawan kalong ba ka kumba ka pressure kebalawan lembag staff kalong mula skotok hausu ba kini yo iya ketuk kubor kumbala penmi daw CM jongi haka khatmitri haka pratri ba Chief Minister unpulait ya ka share jong council haka khatmitri but lakularu bagi staff jong council kin yo tolok haswa jong ka be inklam hanre hadin bakane ke jingkular jong Chief Minister kamsem la orlong ke jing thok kalawan bat kala banjur haga terpeng jonga bat jongka office hi ke jongi kumbal philayu imenta kinong yalam basa khmat jong staff kajing kren bat kajing thok baharu kom halor terpeng ke jongi kalong ke basa kai bat hadin bangil yemir jingmut haga to hi kasgi ngelas ngaudai ban mi ya kan ke kubor ba pulong bat syukur Chief Minister yani kinong tre jong kachan hanre nagitaw gi pumlakya kumba yai dia he kikam jong office kilang ki biyai buten bat don balak man le buput mentah-mentahi nagitaw gi pumlakya te kene kala pelong yang ngaban keren kumbangan keren hantu kubar te bat ngakermen ro bakane kajing tempat yang ayo Chief Minister ba unma ngakermen ro ba unma te halor kane ngapan mam ya ka sarkar bat kunju ya ka ya Chief Minister Bedon Borom Jongi
Uba pormen ula pensyai baka isi jong ka GHADC, kamdan jing tip AA halor kate ka jeng penmi kubor, jong kinong tray ka GHADC. Batia kanero ngalale ngilale bat ngilakren da kajing yamir jimut bat ka executive committee jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council kabalong hapok kajing yalam o ma thambor sibat kum usi em jong